Kisamla thep kampulit kibala abdungong ye ka result jong ka written test kabakilay kun nadu kasnem hajar arpoi kimpat yo satia hadu kani ka kinti. Menta kasngi kalai phau tarik unai wing hajar arpuar kiladan ka jingthmu ban pelong da ka rally ka ban sedang na jan umot dur jong kyang nangba Henry Namar ba ka DC jong ka East Castle District kamshim la ai jingbet yeki kim ban se ban sange no ek jingthmu pelong rally Henry kini kisamla kilakut ban shuye shong kalan mengor hakmat office trei ka embos tang kumba sangut Namar badon ka jing penjari kendon na ka sorkar. Habakrench kilat patai kubor uway ni kisamla thep kam ulay thuo bakajing wan jengki kamday ban yalam syaka nuka jing kolmar Henry kalong ban penpau syaka sorkar bakila ban yo eka kam ka bakila tere shitam. Shushu long balada ka sorkar kam sngap eka jing kerpat jengki hapo jong benai nok pra kim ban se ban pelong deka jing yai rally ka beting ek nang ban yo yala ka jong ka hop. Niwan hene for mamata niwan ban penpau na kajing pan jingkit jongi ya madam disi insya ya ka bangin wan ban ya jerli ne ban shoklai munga akadau ngiwan hene ngiwan tang sangut ngiwan tang pen I lamar ngila kren ha ki press ngila kren ha ki media ba ni penlong ka nginiat baik kerali amba I madam disi I pun yang ha men mit yo hana umlong te umlong te ngi ha ngin buram mar kliang jumpa jong I isi de ni ko ngo yakta bat kumjuk ro ngi ngin penpau syaka sorkar na kajing ya kane ka risol MLP bangi up mangi te ngi penpau ya ka sorkar ba kan penmin okloi namar hakini ki benai banwan kinsa pentrikam ya kane ka model code of conduct te andala pentrikam ya kane namar kane kadai kawan election commission of India te anda kila pentrikam ya kane kinsa aidau biang ba kala ya kane te ngi kerpat ya ko sorkar ba kan lek kan ploi hapo ubenai Disember ni lamut hapo ubenai Disember he ni kuat ba hapo kane ka model code of conduct bahkan penmi no nama dala lain nang ne kinsa aidau baik kinsa ong kumta namar dah ki aidau maki ngi ngan la suno namar ki ong ba ka sorkar kade ka India mo sorkar India sorkar kami de ngi kerpat ya ka sorkar bat kumjuk ro ngi wan hang ne ban penpau ban persya bangi ngimla sya syu ban up si up namar la islam nado ngi apply nado arja ke kendai tingi wan hang ne ban pen I ya ki kandidat sebara ban yathu api ba ngiwan tang ban ai tang ban penpau tang idak kumne namar idisi imsya ba ngin yai karli te ngakapat ya ki kandidat sebara ngin sabha ban up hapo unai benai Disember lada keempat penmi anu benai Disember te ngin sa panjing bet biang na I disi bat ngin sa penlong ka rally te hat hapo u benai Disember bet te sakawero lada ka election commission kan bat ya ka bot jongi ya ki kandidat satu ki kandidat ki bayang MLA hatu ki syuhon saya baklemmi madan lada ka bat ya ki vote ki jongi namar kumba ka bat ya kersol jongi hatu lada ke election commission ka bat ya ka vote jongi hatu ki MLA kim wan saya ban mi madan ban pau ya ta ke jing tengi ro kumjuk ngi kepat ya ka sorkar ngi kepat ro yo home minister namar ya kane ka result ka syombor ha u home minister ba dei ban pej ya kane namar udai hi ma u ban pej tengi kadon idan I perlok menen I pen I yang ka wai ka kenja balong kum ka result he ban ong sa pen bi na au benai November ar kandai tarik te ngapej ngong pen I yang I to ar kandai tarik November hadu Januari second week Januari te ngapej ta ka ba I sen I ohana I sen perlok
ngape tangkasan ro umdon tangkasir ro umdon tikine baro kidai tang just tu penbang ya ngi ki kandidat ban penbej ban penbej yangi ban penbej ban shu pentame kai tingi ngimla re ban sya ngi shu snabet tang hapo ubanai Desember bangin ap ya kane karisol lada kampan me te ngi hap wan biang ban yaki ban yat kareline ban le umnom no ngin sa ngap ya kata ngi yat kat kum kapoin ngim kerentam ladang kerentam ya di sini ya ino humstane subhaban map ya kata namar kum bangi ngiwan ban penme ne ban mi madan ne ngi na kisnong ki ba per ki ba jengai tingiwan ne tangkapai kali ka pasha arhajar ngiwan ngilon te kataro ngi wan bet ngi yash kmat sakawai ro ka jinglot ka sngi ka por ka jongi aying teng la sadom samai ka tarung im snap namar ngi don kata ka mensim bangi ngi angnot bangi niyo bai kata karisa tingi angnot bangi long kum topulit ngin trihok ya kam bat ngin lero ya ka bangi dai ban le ngin trihok ngin 3 minute